Ngai kublai phi iwei prolog jonga khamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong phi baro but ngawan ra phi ka wei ka notice khwai ka ba het manta ka kanti but phi kat ba phi dang ya pe kia ka jing the do kha ka ba manta ka sngi but phenya snga pro ia ka ne ka jing ban bana ka jonga yawan shaka jing ya kop khwai do kha bala penya dai ba keling khoi I yo phniau ringkat bat ki perlok ka jaka ka dai hapung jong iba keling khoi manai rang scan eastern west khasil district katarik kadai khatwei tarik jong banai bahnyau sna marajar phun riu kapor ban pan khwai kadai khandai khatsan minute kapor ban pan wai kadai sau baje kador tiket ket kadai khatsan spa tingka sirwiang uwei khwai bat ki price kilong kumne kabaningkong ship pholak kaba ar lailak kabalai arlak bat nadu kabasau hadu kaba khatsan phinyo silak marway bat kaba khat riu lai 4000 bat kidon ki consolation prize ki ba san hajar hadu ar tali bat hakatai ka sngi kan don ru kala kidro ru kadai ka bahit na ki bahit tam bat phila banwane sim tang hakatai kala kidro ru yole se ki basu tanat tang ya kala kidro te kibakwa ban wane sim benta haka ne ka fishing competition ro phila ban ya sim benta ya kala kidro kador jong tiket jong kala kidro phin arspa san post tiket bat san spa ar tiket te ki price kilong kumne phin kabaning kong phin yo da ka bolero ka wei bat brand new phila lane phila ban sim da ka pisa kaba ship pholak bat kaba ar kaselerio lane da ka pisa sanlak kabalai phinyo hi da ka ato keten lane da ka pisa saulak lane phila ban sim da ka kaba live kaba sau phila ban sim ru da ka ato keten bat ka pisa lailak te kandon kawei ka ato keten kabarim te lane da ka pisa arlak bat kini ki skoti ki don hadu sautli ha kane kala kidro tengah kerpat ya phi iwei ki baju seutanat ban wan ya sim benta ha kini ki fishing competition kirur kilong kumju kumba la dep penyaj daki haki wei pat ki fishing competition bat nga kerpat ya phi sungba share lem ya kane ka video ka jonga khnang bakan poi syaki parlak ki jong phi khublai sibun khublai si hajar ngo